Benang aji hikai na kabenta ki samla puli halor ki kendon anya kali. Ki bor pulet ka thanat nongpo lembat ka traffic branch jogo nongpo. Kilayo ke jingi ro ka bakraw lo kisenjam kila shim kumno ben hikai ki patba halor ka rukom nya kali ban buram yagi anya kali ke belawang ra shisha ki jingkala rukom nya kali ha kesrok ba National Highway. Ki samla puli ka Mahatma Gandhi University bernihat bat ki ba puli lo belawan shim betakar panga ke program aji hikai halor ki an bede bagajing nya kali. Kilapan pau ki jing singohon bagajing keman ke bakraw bansaki ki jing tresh dom ki bor pulet benweng ya ki jing nya kali klam akor ha kesrok. Kam-tam na kabenta gitu ke banyak kali hadin bersok kau yang. Haka baki lapan pauru bukum ki samla pulia ki aga jeng kerjaan ke bakrau ya kene senjam jong ki pulet ke distrik Ribhoi. Haka program aji kai Jepang kerkomnya akali bat ka Motor Vehicle Act. Ya ka theory la ai gaji kai hapo ka conference hall jaga nongpo police station Malaysian bentaru officer in charge ka nongpo traffic branch u Rubul Ali lambat kiwe ki officer pulet. Bahadian la yalam padik samla pulis surok ba ban hikai pat ya ker kompanyat kali kham tam haki jakayat pat ba. Nagaliang ki samla pulis kene skol ba bat ki bo pulis ya kalo ilapen pau gejing keman ke bakrau banyo ya kum kene kalat bene shim bentah kilat jinkai bede bagi pulet kemana jing metoy skade ya ki kum di samla bat ban samla me gejing hikai shiki bai pat. Shuru kum ki samla kila ai gejing ro yo senior superintendent ki pulet UVS Rathor. Bila shim kya ba ban petngor bat ban penlong ya gejing ai jinkai kijing talasi hak surok ba National Highway Bandrio namar kumbang la sakhi pene ke jing shim khia jong kanat pulit ke district Ribhoi kalairap shikade e ki patba nong let nong wan bat kalairap ban penduna ke jing ja accident samla pulit ke skol ba agani sing la pen pau ke jing kemen banio bani shim bentah ke bapniat ki kali patba kum kata galat aji hikai bat ban tip ishibun ki kenon an ki batek lakam la da pen khen ki kenon anya kali. Kila aku beliru ya nu hek pulet VS Rathor lam barok besar pulet nomor daling ba ke jing shim kha jongki bagi jing jab sengosi kila duna ke surok ba bat kiwe kam sniu ke bakta ki pat ba nomor nado bagi pulet kila shim kha ban peni de kam kila long shisha ke jing ku ki pat ba ki balet bawan bat bonru kila hab ban bot ya ki kendon anya kali. Wak ruban ai kudai ya SSP sir balak penyat ya la penyat ha ya ke traffic mentah kisi hila banyu i bab ki jing accident ru kila kam duna ha kaliang ka traffic lama ka jing tre sitong jong ka team jong ka police nompo te ka jing yana ka bakila ai ka long ka shibun bangim na so ban long kumno ban ai kudai ki pat baru kila kam yo jisuk ban cross ya ka surau kumno ban ya sila ki driver banyak kali ru kila kamdon kata gaji control le kila kamdon kata gaji snow tu la kalian joki na marka jitre stong ban pentip joki polis na kalian ka traffic police ba ai jitip eki te ila ban ikwa ban ai le ya ka jing stress stong joki hantam ha ka jing pe ya traffic te kublish bun na kalian ka jong hihi ikwa ong ba ikwa ban kitbok kiriang saisin ya ka kunhun Ribhoi polis ba kumbang li haki news ba per haki social media haki lap patai khabar ba nakpor syakpor gila shimkhia kamtam hak bayade bat mentau snem te kumbang liang ke jongi ki khna pule na po nathi na po Mahatma Gandhi University Khalaimer Bornihat misio ban ai ke jingkit bok kiriang bagi dang la syu ban tre bat ban mai phang shu ya ki kam ba ha be dei bat ki ka jinglek jingwan jong ki pajwa khnang ban kadon ka chong sup ka chong sangai namar ba mentahi gisni dilabun ba babun stang ki jingja jong ki khna na kapor syakpor bat nangba ka jingtre system jong ki polis jong ka meglia bro kawehi kila bante lakam ban penduna kini ki kam bajawa. Usually we all know like how the traffics work, we know how to cross the road usually, but doing it practically it was very rare chance. We don't get this chance usually, but because of our Meghalaya police we got this chance, especially Nongpo police. We got this wonderful chance for like doing it practically, like to know like something like deeply better. So very thankful, and it was very beneficial to know like how the traffic works, how tough is the work like for traffic police also, how tiring, how they are working so hard for us
It was very like thankful. I'm very thankful, and it was really amazing. Thank you.